Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kani ka jing penbenar mutaksi nak kalian jongi ki khat angut ki MLA Congress bangin ya don bentar banyak snok sti no bata All India Trinamun Congress kam sumdei kano ke exercise ka ba ni dang shule hakdak andre kala de ka proses ka bang nilai perkhat la slembak mata kajing perkhat kawan anda nilai UI ba ngim sumla bangin syakri ya kipat ba haka rukom ko ba ni ngitmu man syakri kalau anda kajing lenga haka musim jongi kungki MLA jong parti Kongres kawan ra ka jing pisah habang UI ba karukom peniai apo ka parti Kongres kamlong renti bat kamyai kat karukom ba ni don kata kejing temu. Oi, ni la selong ki MLA basyajit nak parti Kongres. Ngim sumlala mangin thau ke sarkar. Wat lada ngilom ki single largest party. Hau arjar khatra ngilom single largest party mangi. Kat kum karukom ngila di menyo ban thau sarkar mangi. Ke gadau. Ti kata gadau ngasu api. Bapin ya bishar bapin wan. Dei namar kata gadau. Dei kejing telot ke kompania hapo ke parti kani ke parti ke badai bah hab lejbet ya kanu kanu kami hab kenjok be Delhi kan nginda up ya kita ki bor gi badon ka high command baki khot hapo Delhi bakin ai karai jongki ka por kala dir ngidu ya kilat ki bangi de mengini ke nomor kata ngilai syak sistem hi buat kata ru lais nem siteng ngila om dong ini persyang berpenbah ini persyang bangin ya tresitom ya betul kan ke parti nilai persyang bangin late ban ya kan bas ki by election ndrei ngisem bahang no ke don halendet ke ere ke ga ba wanra ke jing pentut ka jing penya ya kan parti te ngi kumne khat armut nilai jung ya kendu hateng bat nilai perkhat para mangi ba kumno ngi ya syakmat ke election kalajan sa sistem lai benai mentah delada ngiyai hagni kasul lese upai ba ula ban kentai no ingi la syairu ada ngimla mengin syakri hok upai ba kade kata ke penwan ingi ban perkhat ba kan bahi ba ngi mi no nakani kaseng bat ngin ya merge no ha ka parti kabala ban kersyang ya kita kimat kibangi ngidon kita kimat kibangi khat armut ngidon kimat kilom ba ngikwa bangin syakri hok yu bai ba ngikwa ban wanra ya ka jing sensyar ka ba khoi ka ba suha bat ngikwa ban pensungthu hu bai ba ngidang don ka alternative kamut kadang don sakwe kilan kum kani ka parti ka ba kadang de ka parti ka ba thamai ba ka parti ka ba khoi hagani ka state jungi bangin ailat yu pai ba unjiat ke nawa ki pai ba menta kilamat ya ka Kongres kilamat ya ka NPP kilamat ya ka UDP kilamat ya ki parti befer ko ka jela jungi te mentangi kwa bakum ne khat armut lese ngindang yo da ka ba ai nuksa nangi khat ar ngindang yo bangin lum su ki leader ki baken sai ki badon ha ka jela jungi ki bakwa ban wan ban rung ha ka parti jungi bat ngin yarap iki bakin job iki election in ailat iki bakin job iki election bakin long kinomi khmat ki bakin sai kinomi khmat ki bakit baba ya kakhya ka shon jog pai ba dei kata ka jingthmu ka jungi ka bangi ni sarai bangin mi na parti Kongres bat mangin rum hakatin bol Kongres itu PI ba nakada gede jing simra jo pi menta ka de nakada ba phimhon yo ba bensen pala ba ICC ka thong yu president kam dei ya kata ngim don benta hakata ka jing ya kini cuki jong kata parti presiden kamdon benta AA ke benta ke Sulombek bangim UI ya ke future jong kata parti Kongres ha ke jelajuni dia bangim UI ke future jong kata parti Kongres ngi numla bangin su syongsa bat ngin sa su syong biang ha ke rukom ke bangi syong benta kum banong no syong ke opposition bat nangta kipai ba kin leng kin pisah bangim la mengin ai ya ka hok ke jungki
ya kan ni ke merger proses ngila dep ai hu lampang joka darat ho ai menemen miet ngilawan ya kendo honorable speaker ulah pet bahai ki kot kisla bat ulah snode ba kila biang ki kot kisla kata kemut kala biang dan kam bantu skemsio tiga stang kata ba ngin hap ban lek ban ya kendo ya ki he ki han joka Trinamool Congress kata ngi ese kinwan makina Kolkata leni ila ban lek ngi nang ni sekol kata ada stang kata andre ya ka rukom ban thau ya ka parti manta ngin sedang bagin thau ya ka parti ngin sedang ba ngin ya kan ya ka parti manta ngidan kam bangin jiet ikinong kitkam ngidan kam bangin jiet ikinong kitkam bat ndala dat jiet ikinong kitkam nang ta bade ngin sa priang ya kan in a democratic way kata kamut ba kini ki nong kitkam jongi baro kinlech ka state body state unit naga state kinlech ka district but naga district kala banlech hadu ka block level hi ga jing bom wan jong ki we ki party congress ka shong ka mon jong ki kamdei ka ba amdei ba pun bor manu manoi ki ka shong ha ka mon sumha jong ki de se ki don laka daw jong ki ba ki mla in wan ban don ka bangi andre ngi so ngi la biak kada mo mangi la fulfill ke criteria jong ka tuthar bang katung constitution of India. In shong ba hilang persya na pin lek yesobat kanu ai. Yang menta ngi shong ba kalem persya ngin pad don kanu no ka jing tu ni sai pek ke janang ni. Ya. Ya.